By day bakal ni ka meeting ngila shimru ya karai ba ngin identify lane ngin jiet biang sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bangin penolong pilot project ya ka RRC kadika Resource Recovery Center. Kemudian haduk mentang ni dangdon ya ka Resource Recovery Center jong ka solid waste management program ke jongi kadang don tang hapok mulai moro. Tementang ngindang identify shu sakat tu kat ni jaka ba kajing terekam jong ka ni ka RRC kalong ba ha ka ni ka RRC kalau don ka construction ki sheds ki repair but ngin khot yaki self group na kitu gishnam but ha ka ni ka ba kan terekam kalong ba ondala wanra ki waste na poshnam hang ni ngin segregate ki waste ngin penbentai ki waste kinu ki bapuot kinu bampuot kinu balak ban recycle kum tater kinu balak ban de kelaru te habide ba kenika meeting benta ni la terwa ke World Bank ba kan ai jing rap ingi ngin ya trailan nadu ban ai awareness program kila dan ya ka jingmang ya ka budget na benta kata but hadu kenika by day ba kenika Resource Recovery Center ke ba ngin identify sakat tu kan iteli ki jaka bangin bu ya kini RRC banlong kajing yarap na kamta ki ba kamtam haka solid waste te ya menta hakani ka rules ka jungi kat kum kani ka act stunat bakili kata kumno ngi classify yaki solid waste menta nginamla ban ong tangi ki yaki home waste home waste kum kini ki jhur ki chap ki la waste na po ba bam ki brio lani ki nyut ki plang kini kita henry menta ka bakam kya yang ni bangin perkhat dai what iki medical waste opi medical waste ngin le kumno te ya kan ni ngidang ya penbet menta nak kalang jungi but ngin classify iki waste iki kategori ki babon hakani ka rules ka jungi hani ka rules ka jungi ngin classify ki waste ki kumno but namta ki medical waste ngilong concern ngilong supia bah namar ba ni i katu kat ni ki media reports hakini ki benai beladam ki don ki basulik berat syamarten don balik berat mereka tu kam dai ka ba dai banlek tu ka don ke jingma ka bakrau bahan namta jungi ki ba let's say kami ke jingpang repair te ki put sodom ki balak bentrekam kani ka at ke jungi kadai baro kani ka Santali ke district light no tang light liki jaka kita ki municipal normal areas kabakan thup ya ka Jill Road kani ka European Ward bat ya ka bat ka kani ka Kendai la te kini ki lightly ki locality ki jaka ki ba kani ka at kanam terekam te ka municipal kumbalong benta kababun hi ka kam avidip kanyut ki wewe jingkun khoi ka sanitation kale hi hakini ki lai jaka hakini ki normal municipal normal area pan administered area kum ka jaya kamokhar nangta kini ki lamkra malki kini ki we pat ki yarap hi namta ka jipun khoi andala pentre kam ni ka at te kini bar khat ki hab lut ka KHDC bo jok ni ka te kani ka pilot project ka bangi sedang menta kan long success kan job te sakiwe ngila note kan ban fund namar naka 15 finance commission ru kala dan lupa ka allocation naka tight grant kamang betek ya ka health and sanitation mut penbiang umbam undi pe namta ka khut suba de kini ki namta ka khut ka suba kiwe ki ba ya hap kat kum ka guidelines joka tight grant